Jingpule na kitab Genesis kelenong ke arpoi kadukhat san batra hadu arpo. U Abraham oladap shispa snem kerta haba lakha ya u Isak ukun jong u. Uta ukun lung ulanang san bat lapen ino bun ye u. U Abraham ulapen long kajing kawai kabakraw ha kasni bapen ino bun ya u Isak. Lajia ba ka Sara kala yoi ba ukun ka Hagar kanong Egypt ya uba kalakha ha u Abraham uyale kai bat ukun jongka u Isak kumta kala ong ha u Abraham be no ya kani kamrau bat ya ukun jongka naba ukun jong kani kamrau dei banyo pateng bat ukun jong u Isak be no ya kani kamrau bat ya ukun jongka naba ukun jong kani kamrau dei banyo pateng bat ukun jonga u Isak kata ka ei kalapin yaw shibun ya u Abraham na kabenta ukun jong u Henry u Blei ulaong ha u Abraham what's ngo diyaw na kabenta ukhenna bat na kabenta kamrau kat kaba ka Sara ka ong hapi tole kumba ka ong yepi nama dei u Isak baan sa ai kerteng ya ki khun ki siu jong phi ngan pen mi ka jait ben riu na u khun kamrau ru namar uru u dei u simbai jong phi kumta u Abraham ulaki dang step perngap bat ula shim ukpu bat shiplas ni ka ula a yaki ha ka Hagar bat ula pen ba yaki bat ya ukunlung ha ka terpeng nangta ula phano yaka kalami bat kala yat wer hari kenja bershiba anda ka ha ka plasni kalalon kala ino ya uta ukunlung hapo kawai kasanyom nangta kala leg bat kala shong hamar parsha jongu khampa ji andat kumba shipda knam ka jingjngai namar kala ong ngamla sha banjoi ba ukunlung uyap tikat ba kadang shong hamar persha jongu ukunlung ula lingyar bat ulayam ublei ulayo sngo ya kasur utaw khenna bat u angel ublei ula khot ya ka Hagar nabneng u ong yaka phi khuslai ayu ko Hagar wat shifting na ba ublei ulayo sngo ya kasur ukhenna na ka jaga ba uthya to yeng to ra ya ukhenna na bangan sa penlong ya u ka jait pen riu bakraw ti ublei ulapli ya ki khmat jongka bat kala yoi ka wei ka pong kala len bat kala pendap ya ka plasni da ka bat kala a yaw khenna bandi te ublei ula don ringkat bat uta ukhenna bat ula nangsan ula shong la sa hari kenja bat ula long ubatbet bha ha karenti ktien jong utrai kasam lai pusaw karkhot nyo hadu khatlai u angel utrai uda sodong ya ki bating burom ye u bat upelat yeki hadamat se bat to the pet katno utrai ulong ubabha suk ubriu ubawandri hau a to ting burom yaw try phi ki riu khu chung tang ki bating burom ye u kimju kerdu wat ki bariu spa ki dong bat ki thngan Henry ki bako ngu ya utrai kim kerdu ai ka babha ko khun ale se to shashkor yanga ngan hi ka yepi ya ka jingting burom ya utrai phi kwa ya ka jing em ka bajlan phi angnun ban em slam ban mat ya ki ki babha to da phi ker yala uthalli na ka bas new yala kirmyang shintur na ka ktien shukor ka gospel kat kum Matthew bukhut landong ka bapra kadukhat arpu pra hadu lai pusaw u Jisu ulawan poi sha kithan kadara shashiliang kaduriaw bat layakendu ya u da armut ki briu ki bami na ki krem lumjindam kine ki briu bashong sut ki long ki badom sangriang bat ki bama hadu bamdon benut banyat lenti nangta markumta kila kerkat balai me wan pendik yangi ko khun ublei
Melawan ban pen saja haba om pat depor. Om da jangai e nangta la don shiken hun ba kisnyang ki ba yabam. Kiksud kilakro ya ujisu la da mimbot ban pen mi no yangi. Pa ngin rong hakatai ka kinhun kisnyang. Ki ujisu ula ong haki. Kumta kila len bat kila rong ha kisnyang. Baro shisendon kila no kongpong na karyat sha geduriaw bat kila yap jelom. Kinong apsnyang kila pet yap bat kila let shishnong ban yathu ya kaba la jia baro bat shiphang kiba la shongsud. Kumta baro shishnong kila let ban yakendu ya ujisu bat haba kila yoi ya u kila kerpat pa unmi no na kathan jongki. Ka gospel jong utrai.